kawai ka kanhun ki samla ka blatip kerteng kum ka kanhun yara ban kenel kala penshna da kawai ka ying sha ka long ying jong ka kong wan phai ksia ka ba shong ba sa ha snong sajer hanong po ya ka te ka ying kila yo ban it no man ha ka arphnyo trik unailar sha ka kong wan phai ksia ha ka balawan ban plipai ba da ka kong rona khamde ka MDC jong ka nong po ha ka jingya don lang uba last furious marngar udkhot jong ka dorbar snong nong po usamla rabban ker so tun unong yalam ka kunhun yara ban kenel ka kong wan phai ksia lembat ki bahaying hasem kumban syethu kane ka kunhun kalas dang basna ya ka tegi nadu usnem baladep da ka jingya senyang para sabla ki badon ka mensim ban yara na ka banta ki longying baduk barangli hadin bakila de ban shna ya ka ka ying kila IT no sha ka te ka longying ban chong ban sa kane ka kunhun yara ban kener ka de ka wei na ki kunhun treimon sngu bha jong ki kun samla ki badon ka thong ban kener ki jing yara sha ki badon kam bat ka ne ka jingyo ban IT no ya ka te ka ying ha ka te ka sngi ka de ka sinjam ka ban kong e bakum ka kunhun kala angnut ban yara ya ka te ka longying habayo ban kren baru samla raban ker sotun ula ong bakum unong yalam ka kunhun ulai thu ha ka jingye lenti ulalap ya ka te ka longying kabade jong ka kong wan phai ksia kabala don kam e ya ki jingya rap kham tam ha ka ying sa jong ki namar kila shong kila sa ha ka ying ka bom ilong shu kabala jot la pe la ka jong ka ying ka sem ban ai jakari la ki jong ki kun nga ai ru ka jing kuble ka bakarpang ya ka balang ble ka jong hang ne kabada ka jing yetli ka jing long ka wei ba ka jing don ka jong pi ka mon ba ka mansiem ban ya ailem ka kti ka mon ka kti ka diang ban ya kersyan ha ka jing long mansiem ba ju ru ban pen kersyan ha ka jing long do pi la ya snok ti lang bat i ba lang ba ka jing snok ti lang jong ki kan hun ki ba per man ta ka sngi i kong nga o nga hun pelat non mar ba ila la ban yo la ka jong ka ying ka bawat la da kam de ka ba biet ka ba biang la la pat na uslap na ka sngi mo te kublai shibun na kabanta jong iwei pe iwei baro ki balaya don bentalang ha ka ban pen urlong la ne ka ban yarap i kong bakane ka yeng ka ba in yo ban pli yo ban shong man ta ka sngi kala urlong ka ne ka sngi ban ngang is kem wala da kam long ka babit ka biang ru we bala yo ya ka thme ya ka tenrai ka jong ka ya ka ban extend la ne ban dang pen kha thmai shu dang don ka lat ka lenti dengan songo shibun ni philang baro ka biya don hang ne ki kha ki man jong i kong ngabat ingi la longkum sipara nakaliang jonga nga ong ipinga klempat la ban le e ru yan hakapor ka ba pishnaru nga thara pidang kan mau bahangam pat job hiru wat ya ka MDC mo dan re ka e ka bangaya no bentalang kalong umde na ka MDC hen re nakaliang jonga shimet kum ka jing sngo ngu ba ka jing sngo burong ru ya iba el namar ide si shai orang ba iba ju ya kersyan na ka ne ka jing ya lenti ka jonga kum ka nong mikmat haki election ki ba per wat ma iru yo sngo yang national debt nga thara indon lang ru man ta ka sngi me iru in comment shibun bat in songu na ka benta ka jongpi nganom artetien ba iba el national debt in kerkui ka yeng kasem in kerkui ka shnong ka thau in kerkui ya kikti jongpi iwei pai wei ki balaya don benta ban pun urlong ban ai jakari ya kalok ka jong i bat ya ki kun ki jong i nga ai kublei ru ya i padu las marnga i balaya don benta lang hang ne kum i wei ne i dekot jong ka shnong ban pen shngain bat ban ya don lang ringkat bat nga suthu kum i riurang ba na kaliang jong ka shnong pinom ino bat pim ju le chiliang iru ngai i ka jing ai don benta ka jong pi ha kabania tendrong lem dia ka jing e jong ki pai nong chung shnong ban ngai skam nang ne shakmat pindang ai trei bat pindang ai ka kti ka mon ka kti ka diang na ka benta ki to ki badon kam ki jing rap kong ai hu yo blame ba kren ning kong e ye ki rong ba chung ni ka rai ba kin pen yo yang ai chaka dan dari lembar itu sumsum air buat kacang iik kacang ki lah kita penyo yang kacang kuat cuma ik paham kalau sisa yang don show dari maki part kadang don kadang mesin kacang iik kacang ki nak bentar cuma ibat yang ki kondro dan ada buat dari semua ik kaba kampam makan ikat semua ik kaba ngiyo ban pleno ini kayeng ya kaba gakrup cang rap ban kerma kalau yo ban yarap ban isin ai ban pensional mi yang kan ke dan ko por ban kran ngadap ka sno dukha kam sim na marba ngamdon ni ai ban yarap khndet khusai yaki hindrai ki ang dup deng bet kat ka ban kot ko bor dan ngapdang na kam sim ka bakmen ka bas ngo bha e ka ta jing ai jingot ka jong i ban da ka bang sen ya hoplei tu khambha yaki ai paro kombolari lo sumar lam ki singapore ka plale no ngatip ba un riu sumar bat undar kar punjo
lung bagi benta parok ki bang ada ya kapan pendam apa jing ke jonga sela jong ke pertai dan ngadap ru ke snow kemen nak ai ku blai nak benta jong ki media ma ba pelai ke por ke bokordor ban dan lang lembat ni kan ke kenta ke balingkon hakaba pinjo ban penpau lem ne ban pen i pertai ya ke jing ya kit lem jong ki para bangeng ya ke jing kit lem jong ke ni ke grup jong iba baram ma te kani kalong pun kanuksa baki wai pat kin dan kata keman ban isin ai ban yarap nak benta ki wai pan namar ha kejing long brew jong sibon dan ki beduk ki bakerdo mangama ki bomdan kalat kelenti ban lek penduk no te long ba kani ka media ka ba pin sepelat ni scam ba kan long sisa kejing kta nak benta ki wai pan la kalong ha kanok benta ban ngasngeur ban pelak ipi ban yatu ipi ba wat banti ini kentem do ngam dan kebor ngam kot kebor ndai nga snew ke ban ayu ina ka benta ki kon samla chong ke balang ringkat ki long kmi long pa ki lawan ni ka ban yarap nga ban penti ini kentem nadu basdang haduk bakan dalong kumni kumbapi i haduk bangan doyo ke jing de ki breu chong ka balang ringkat ke grup ke chong ki bakilai la ya ka ban nak senyang ban yarap nga na ka benta kali ke yeng ke jonga dengan sengaw bangam dan hiru sibun ya kaban keren kini kepor ublay unang kerku yaki unang ayaki parok kemet ke pokok ke bekia ya gitu ki pelanok kakti keman kakti kedang gitu ki pelai yarap ki pelas ngulem yang kabangadan kalong tang ban su ay kublay bat ban IT hok blay ke jing dawai ku blay yarap yaki unang ay bor yaki bakila sisa kini ya kabanang yok kemet ke pokok ke bekia kerkur ke kam kakti bagi tray bagi nanga ban kener susu kakti cengiram ya gitu ki badan kam ya ka tetang kini hiblay kerku aku minta kapuran ko ceng amen ya ka baning kong namla kan dapat pau ni semua hiblay ya ka bawa orang kat naduk bastang ada kasi dapat pau semua hiblay kan tu kan jat ngau pa ban tan sepang ni ka grup joni akan yang grup jini ka de teng jong ka grup ka de ka yarap pan kener grup te kabaning kong e don tang kendat mut ne grup juni Andre ski pat ni la stang man don ki members kendat inside ki la saman join hadin te kabaning kong e ka pelong ni ba iyo ban de ni kamis nei tam ini kolong yeng kolong ba bangi i sibun pe chene pathai kidang don bon bangi phai chene ga jukwa mentau idang don ki biru sibun i bermat sibun ni janjar pelong ini kum ka grup i kalwi kalong ba tidak ba kajing smo lem tam tak param sim ki syam lanot mesim jinja kam tam ne ini iru gen thei ide we ni iru gen thei ba pa jong ka yeng la klano anta la bon snem la ban chu pasai apa ngi jinjar ba shu balasi te ni ki palok neng kong mesim dur bang yo man sna ku bi i ne ge yeng ndring la chu tam mon shirap i kite kon sa ndre aba kum ka ketin yu ketim ka ketin bang juga semua bohong ba abang istang ya rono ke jimba beli yuk malam ti tapi skem lok ni bro di jing lam ti jong beli ek ba ulala ban nong rengkat kerku ke jong bang la ban nim sim do beli on pandap kun kan ne ki bang man ai song ba chi nong ni skem ba ne ai ku beli kum ju ya bro ki perlok ki members ki bang yarap benok senyang itu ki bahiyeng pi we kunjur ya NDC ni kongrona kunjur itu ki parok perlukan tejar kerteng mari dan bajung ki berlawan ban ai kapor berkunjur ban ai ketika bon ketika dia benok saya ni dia ngapa mah hong ni ba nilayo ban yarap ni kalong yeng dak we ke jingkersan ke barak bak sedin ni ke ka YouTube channel ka jong kerteng ka RBK sotun teng skem ba pir pi pa ba pi on kersan ba di ba ni ka channel ka ba iyo man pen video ka tu ne ni ayo ke man yo man lum kan no senyang man snai ni ke teng skem kan ni kam long tang ka jing stang ka ding ka bangin kut tas ni ka long ka jing stang ni ni skmat bangina la shu ban nam ndai ta ka ban yo ban snai ke yang ndai kum juru bangina la ban le ba ki we ki kam is nei ka bi dei ba ban kem tiu lang yak im lang salah tang kan yak tang ni na kam ta kalian jongka ha bangi la du man sim stem ni yo man stang ke ne man snai ni ke
te ni dan tak kan buat ndai ski sedang juga boleh join kebukung san kelang ba grup jungi ngimde gibrio ki ba ibet biang ki dan bersio belasi dan dok ki ba shi berang pulih te dak jeng atesh tom lang mit bat singi kidan ki palai pan por ban bat kumjur kidan ki pelok ki bandan bentalang ni ki ba ai ka por chungki bat kumjur kapisa tang kapisa andre don ki ba ai ka por ki ba yo mansna ini kaye te tang katai Bilang tu namun nangis kemat pat bilang la namun petang ini kam ya kata ngim pat ngim siok ban perkat pat te ngi skam ba kan ni kalong tang ka jing stang te ni kam de tang ba ong mansna mar ka mansna no kaye kam de besok andre ngi skam ba ini bagi bentar ki banyak menlek makin tiu lang hiwi para mesin jing jar hantam ban tiu ya ka yang salah bersyukur